Ka jingkrap ïa u dieng sohiong, hangne ngi donkam ar tylli kiba kongsan, kawei dei u rootstock. Une u dei uta u rootstock ïa uba ngi sara na u shyieng. Kaba ar ngi donkam ïa u scion stick lane u tynrai klir, ïa une pat ngi shim na u dieng kmie. Ka por kaba biang eh ban shim ïa u scion stick ka dei hadien kumba ar haduh shi bnai hadien ba la dep ban kheit ïa u soh na u dieng sohiong. Ha kane ka por u dieng sohiong u la noh ïa ki sla baroh bad u dieng soh u la shongthait ha kaba kum kane ka por. Bad kane ka dei ka por kaba biang eh ban shim ïa ki scion stick lane ki tynrai klir ban leh grafting ïa u sohiong. Te na une u dieng kmie ngi shim ïa une u scion stick lane u tynrai klir uba ngi khot. Une u dei uta u scion stick. Ka rta jong u scion stick ka long kumba 7-8 bnai. Ka jingrben jong u ka long kat u pencil lane kat u lead. Bad ka jingjrong ka long kumba 20 haduh 30 centimeter. Kaba kham donkam ka long ba une u scion stick u dei ban don ïa ki mat kumba lai, saw, san tylli. Kine ki mat ki dei ban long kiba stung kiba at, hynrei ki bym pat pdung lane ki bym pat pait, ki bym pat mih shylluit. Lada jia ba une u scion stick u la mih shylluit ha kane ka rukom, ïa une kan ym bha shuh ban pyndonkam, naba haba krap da une u dieng uba krap u sa ïap noh. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban leh grafting. Ha une u rootstock, une u dei uta u rootstock. Sa ot ïa u kumba 25 centimeter na ka khyndew ka jingjrong. Bad sa tah ïa u da kynriang. Ka rukom tah ka dei ban long kaba beit kaba jylli. Nangta sa thylliej pat ïa u. Ha kane ka rukom phi dei ban tah ïa u ha ka dur jong u thylliej, namar kata ka daw ngi khot ka tongue grafting. Te nangta pat sa shim ïa une u scion stick. Ïa une ruh ha kajuh ka rukom sa tah ïa u bad lit ïa u da kynriang. Hadien ba la dep, ïa une ruh sa thylliej pynïeng ïa u ha kajuh ka rukom kum u rootstock. Hadien ba la dep tah ha kajuh ka rukom ïa baroh ar u rootstock bad u scion stick, nangta sa pynthung ïa une u scion stick na jrong. Bad na kawei ka liang dei ban ïa biang sbak, peit ha kane ka rukom. Nangta pat sa teh da ka plastik sa kyllan bha. Bad ka rukom kyllan ka dei ban long na trai sha jrong, khnang ba ka sangem lane ka um kan ym ïoh ban rung ha ine i graft union lane i jaka iba la krap ïa une u dieng soh. Te kine ki dei ki dieng jong u sohiong ba la dep ban krap, bad ïa kine hap ban sumar bha, ym dei ban buh ha ki jaka kiba shoh ka sngi. Hynrei dei ban buh ïa ki ha ki jaka kiba kah syrngiew bad sa ai um ïa ki kumba lai sien ha ka shi taïew. Hadien kumba 7-8 sngi kine ki dieng kiba krap kin sa sei lung, ka shong ha ka rukom sumar. Hadien kumba 9-12 sngi kine ki shylluit ki la sdang ban heh bad san bad la sdang ban pynmih sla. Kaba donkam ha ka rukom sumar ïa kine ki dieng kiba krap ka long ba ïa kine ki shylluit sharum na ka jaka kaba krap lane sharum na ka grafting union. Dei ban weng ïa ki na ka por sha ka por. Ïa kine ym dei ban ailad ïa ki ba kin heh ba kin san, khnang ba une u dieng soh un long uba bha, uba heh kloi, uba san kloi. These grafted plants will be ready for transplanting to the field by next year during monsoon season. Te kine khyndiat ki long shaphang kumno ban leh grafting ha u sohiong.